Hadian ke jingyok jingtep ke batikna haluar ke jingri tengen jong uwe udukot ke sengking atiat balak hen bi an ha ke jela Manipur ha ke wei ke yeng wai ke badan nong thamai khat san mer bernihan bikin hun ki pulit ke ribhoi ha ke miet jong ka arpui terik yayong ha ke por kumba prash teng kila let ban kendra bala yo ban kemi wei ubriu bala tip kerteng kum ukhun dong bam hidrogen meitei uba judan kti ha ki babun ki kam bamman khamtam ki kam krong pisa bi an ha ke jing tokit ki pulen ukhun dong bam hidrogen meitei ulakam bo udei u finance secretary jong ka sengking atiar kang leipa communist party people war group bat na jaka sa jong u ki pulet kilayo kurup artli ki mobile phone bat ki wi ki tiar papendon kam be an bat udei ubajulum pisah ka kerteng katei ka sengking atiar utei udukhat katei ka sengking atiar ula shongri tingen hakaput ka meglaya bat asam banlat na kajing sha kem bat kajing thwet ki bor pahara ki belatrai borba persha iki sengking atiar ki baju penthut ya ka shong suk shong san ha ka jela Manipur la Subaru ba utei udukhat ka KCP PWG udon bintah ki kambaman bat ki kinhun king atiar nakari Myanmar bat Nepal bat udeiru belasha kemteng haus nem baladep ha Manipur halor ke jing penon kam mi kitiar siat bi an bat haus nem arjar khatpra ula sha kem ha Dimapur haka kam shalandraps yeutei udukhat ka KCP PWG la register mukadduma hanongpo police station bat ke jing tokit kadang yach khman nakaliang ki pulet kilapin pau makin pet ngor bha ya baro ki brio bale persha ek emlang salang bat ye kari bat kin shim khia da ka an persha ikinu kinu ki ba pershang ban pin kulmar ke shong suk shong san